Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kajingpen kre ya kasurok Damsite kabadan kham harum ya Jingkieng kabarim kaladap menta ban pendrei Henry kimpat Shah ban Ïaid kikali na kete Jingkieng. Haga jinglum kubor na kalyang unongsan Hima kete jaka la ui ba kete Jingkieng ladap ban shna Henry ompat Shah ban pha Ïaid ya kikali na mar kidangdon kiwe ki jingshna ban penbha. Na kalyang katanat PWD road kalamang kumba arpusau klur san pholak tingka ban te ya kete Jingkieng. Bat kasurok kabadan kumba 8.8 kilometer ke Jingjong. Kani ke Jingkieng Thymmai kan sapensuk ki kali namar andala Shah Ïaid na kate kasurok bat ke Jingkieng Thymmai ki kali he bat ki kali redru kinyo ban Ïaid lingba kate ke Jingkieng kham tam ki kali he kinyo ban penankam ya ke interstate bus terminus kabadan hamauyong. Hadu menta ki kali kidang Duna bha ha Isbt mauyong namar ba ompat Shah Ïaid ya ki kali he na ke Jingkieng Damsite. Ka sorkar ka shna Thymmai ya kan ke Jingkieng Damsite umyam kadai namar ba ke Jingkieng barim kamlongshu ka bashnga ni ki kali balit bawan kham tam ya ki kali ki bahe.